Nhai ngô yêu blay ha cái por cái bamanta basa chi sen pat ngila banwan ra ya phi ya cái jengi kai na kakten cái jong blay nang ne na poka studio jong ka potnet ken ngi so command man piang som ha ya phi baro kinong pet ha cái por cái bamanta bat ka phang hing ni nge beteng ya ka jengi kren ka bay day blay ki long yeng ki jot ha kini ki sngi ki bamanta ha kini ki tayo ki balai dap ngila ya kren ki babun ki banta bat kham tam ek ngila wan ra ro ya ka banta namar Nek kata jinglong jong kata long yeng nek background jong kata long yeng ken bat ngilawan ra ya ki babun ba ki benta hang ta ban nganget ka long ke jingker khu ya phi haba phi ngap har ngi nge beteng namar gitip kam dai tang kata ka benta har ngi dang don shushu bat kham ta me hakum bangi ju ye shem ha ya kan ke benta ban ngi nyamir ha kan ke sngi kin don katu kan tli ki point ke bangi ye shem lang ba ki comments ke jong phi lang ba ki program ki bala dep ya ka ba phi la comments bangi ye shem lang ya kata ban ngi le mir lang rut lang ni bangi dei ne em ban ya kren halor jong kita ki point bat ka wei na kita ki benta bangi ru ngi ye shem bat ngi so ya dei ban ya ha ban ya kren kata ka dei ba bun ki long yeng ki jot ha ka por badang samla ki ya eat bet dalai yashong katu kane kepor kidengnya biang hanre onda balayat pat dalai yo ki khon kelas dang ban mi kajingnya kajia hapdeng shikurim mat kadau ka dei bet kandiam ne kata ka kunhon bakilet sya kata kajing syakuri bat namar baya per kunhon ukpa bat ka keme bat kawan raban ya kajing jot hadu ka bakut ken bat kawan raroi ke jing la ka benta ki khon ya no ban bot ken ban ngi kwa ban ikran kata ka benta ha ka por ka ba menta ha ka ni ka sngi ban ngen se shim juru ya ki point la ka por ngi ke dang cha na lor jong kata ha ka ban kong du ngi nyambir lang bat na so command ban pediang somha ya i pastor bantai bat kum juru i pastor rang bat ya don bet ban yo ban ikran ban yamir na ka tin ka jong blai hakani ka jaka nginum ong bang hakani ka jaka ngi wan ban mo bang kum pastor ngi wan ban ya keli jing keli han ngi wan ban ya mir lang ba kani ka benta iwe kai ban ya tei bat kham tam ya phi gi nong sngap bakal long ka jingker khu gan te hakaba nung kong du ngakwa ban keli ya kani ka benta nai pastor kumno pastor phi sngo syapang ka ba ong kan nyam ba bonsin ba kata kan nyam ka wanra ya ka jingya pat gieng Kanyam galong bet kawin na ka factor na kawin na ka daw. Bagi long yeng kipat kung fila sedang mentan fila lamprang mapi ba kata kalong. Baka por benang yalang ha por benang iit kim jia kren ni kata. Ndai onda kila ya syong te kila ikan mau threat o kabalang pat ni tekan niam pat ngini lek kumno. Tegede kata onda la ya poi ha kata ka benta pat kasapoi kum kutu kijing tan telai de. Kadang kata ka talk of war mah. Gajing tan lada kagantai se kalaman ong lada pim wan syaga niam ga jongi te kumta kamlong do shinrang ru ong kumju talada pha phaman bot yanga te kamlong tadi ta hakata ka jingatan kidon ski khon na pedeng tadeng ta ki bajat pag di khon hoi ong lut 100% kilong kumta kidon ru ki bias sungthu ya kata ba ki ong oto phile laga jong ale laga jong henry kata pat ru konra ai ka jinge wat lada long ya bet maknaro andai tong inum ya krani kata ka benta kan ka sngi andai ka ba kham sosi ka long ba ka dei kan niam ka ba penyapat ka ba ya tantelai ka ba penjat wat ki khon mar ku pa ong khon wan changa ka kami ki ong khon phin ha wan changa tane inda ki khon ki sa apdeng ban persubhai ku pa ne persubhai ka kami ne ka dei kata te ngi hab ban ya sngu thu bai ne ka wei ba ka jot namar ba yakren ka niam ladang yakren sepang ujisu ngatrai ka num jot ba kaniam hi ka de ka niam korukam ba komtai ka sulong be ka niam korukam te deng ta ka wan ra sisa ka jingya jengai ka jingya mo ka distance wat ka ta ka jingya de syukurim rute ne fiong no pastor ka so dei hi te kumno fiong pi pastor balik kaniam ka wan ra ka jing pedia kalat namar ngi hab sutu ba habangi kren ni kata namar habangi kren sepang kanyam kani ka rikasi jentia ka jongi kibun ki balang ban inu me jer kerteng ru hani ka jaka hari hab sutu pat balik ka warra kani ka division ne boy ka warra kani ka jing penyaklat hapring ka longyang kolosem ma balik ka debet ka doktorin dagi ya chi sha be kat kum ka ka nongrim jogani ka ktien ka jong blai ngai ka nom dan hiru ka no ka jing penyaklat piona rusta kadai ka ba fiong la ngia ka nongrim jong ka tien jong blai haba ya kenduk
teng habaya poi kumpa pokri India ada ngipet ya kan nyam la ya pihak mo benengkong kawan ke Hindu baal wan Muslim balai Sikh nanta Kristen kumta ter kiwan mo hari hapadeng ki Kristen kidan babon ba ki balang abi kedi lala ka jong kiba ki edon lala ka jong ka kumba pi la kren ka doktrin hal ne ka nongrim ajong ka wepui ka balang balaseng bat teng habaya kenduk para Kristen nengkong fidi Kristen so bian teng mi kenduk Kristen nang mo kenduk pat yo ubrio ubane kabriu ke badang don hakaniam tenrai la na kiwe kumta hari hakapor benengkong ka biang baita hari onda bala syong pat wat teng kisdang banyatan bat kumba piong pi nakaktin jong blai ka dei jisha namar blai upol ru ya kenduk ya kaniga benta haka balang nong korin bat uong wet lada pio yu tengah ubam nget lani ka tengah bam nget ka hang tu ka kham korin niam ka kren sepang bam nget pi teng ya tan terlayam pi ka balang em ngia sarong teh balang jonga kalong kumta ngim dei ben sarong ya ka balang hari ngin pet bet ka balang ka jatnya em kan tin jong blai pi dei nama kata ka balang kaya kendu ikini gijing e bal hakini gising nganon ra da ka kata jing long Kristen ka kindu ikini gijing e baki balang kidon ki bala pediang mo ka mixed marriage ki om lele ngin penya syong kilai won ra ya kata hari kata ro ka problem kam self ta namar bale kata pat lalong kumba ngilayat no nakaktir ka jong bleng nginum ya kran hakani gasing ka bede Japan ka mixed marriage hari ka kia persang ya kani ka thma lamba ban pen jai ban pelong kawai ya ka long yeng lamba bon ra ka mixed marriage hari karon ka jingta namala da wanu Hindu ya tho hayeng mane hadin kata ulai pad ya tho hapo ka temple hangta ta kala long ke ka ba mi dei nong rim shu pat kaktin ka jong bleng hari helada dei bro arngot kidi ki Kristen tang kawai ngas ni bun sin ni selok ngop store manong bai nayatan ta nayong balik sangane lek chapi de tang kawai tu ngin ya phai sa kaktin jong blai namar bale kalong ka ba pat ban hikai ya ki khon mo namar ya ki khon ngim ong khon duai ya ki khon ngi happen I kum no ba duai ngim la banong khon lek jeseng ngi banong ya ngi ne lek pi kawai atat ka jaj ban riu jong yam ngi don pra kani ka kentin nga ka Bible ka ong la ngi ki pra Kristen ka Bible ka ong ar ki long kawai da hari kaniam ka penia khlat am namar bele tengah ka ba no filada fisgo lupa ya kum katanga so be mde ben poi song khairo na ru nong kong ni podang yalang adi banong be ngia perda long mo namar ka jingai tong ini ya kenria hari por badang yalang ya biang da dal don kun but wan ra ka jingai kham ta me em ya ki khon but yo kini ki khon le ki sakma but ki jangai but kham tam ru ka pressure nga thorai hakani ka pon clean ei pastor mo ni ka por mo pastor tharai yo ba namar jo ni nyam tharai ki pressure na ki kiauro kata ta kadai kan wan bika intervention na ne ka mo ka jing ya Kajing rumah pedeng ka jing rung pedeng ki kiao ne pedeng ki kha ta kawan bi kata kam tam la da dei se ka ban pen kan tangi ki khon ne ban mo ki niam ki open baptist tadeng ta ka poi sya ka jing anda ta kan ya tungho ha ka jinget ko ya tungho jing tadei kata upol apan baik lupa ya kata jisale kada dei Kristen yang besutu lupa ta ubahok udan sing dei ubahok lada fisutu pialang uni samla ubam patip usulong Kristen tang daka kerteng lada fidak suyalang pasutu pat syok jingit bah bayalak chua namar belai yo kawan rai ka jingma nan ki baong panangan pen kela mangata ada lah tu biang ustor Henry jala di pat kela mut pen kela ki nama ki kwak kring balang bai ki kli jo kan ni fin bot em yang dan kong ta long ho mo ding ki su te bong hoi to buri tong hoi so spang la kala mo em kadi kata shania kam shania try them di ki bri mo dia kata long ngis ngong ina kan ni jaka ngatarai bang ngim dei benon raya kan nyam da si sen pila yo uni di ulok jong pi kan ni ka kurim jong pi si sen ba pi ai long kawai nai ong dai lai balang jonga balang il ba bang kiwan long sakawai na but dei saka balang ngin long sakawai ha utrai ba si sen ngin long kawai utrai ham utrai uyalam
มันงินสุคราวอยากกระตากะขึ้นโหนบาลัง ขึ้นโหน งินสุคราวอยากอุจิสุบกิคนจงอีกินโยอีโยคริสต์ nama mentang ngim sung krashu Jisu kan setengah berfirman kan pastor ma belai mentang ngim sung krashu te yo Jisu ngim pen krashu te yo bun sen mentang ngim pen krau ya ka balang hai bagi dan ka balang ka jonga ka long kumni ka balang ka jonga Kayeng ka mani balang jong bakunta. pi ka don ka dan jing dunah ni poi ka don no te ya ta ka jing Tay dunah nga laya siyam kata pidong dan tayong ni lejiseng jong pi long kum tu jugi di pej kum tata. Kababas do kalong gani tadakwa ba niya pois kaniam bhava ya shong iparaniam do. Ah. Ada itu. Solve problem. Sto menta fi nang lang samla. Lo to samla jong fi miede ke juk kaniam. Te bhava like no. Mo bania ka ba bu jing telada ya bet na do mentan mo siong tu ka tin pareng ong love is blind. But marriage is an eye opener. Takde kita dang yalang tadang matla andre dalaya syong kurim dalai pe ki kemat ai kurum ta. Takde kita takdau pe lupa ki kemat ado dang yalang. Namar ba dalaya syong lesai kan wara ajik ya pe fi samra huri hura tu fusion rang le se jakaban pindan ki hingga tengah jong fi bun ka sa ingkur te kam nan jingmut man ma phi ma fin chu jao kai ke umat ru kam nan jingmut bong ni tengah li sa singkur. Tadeng ta ka ba best do when solve ka problem ka dai ikata ya yo paraniam tadeng ta Kidon pat boong pastor yo ta. dum yo da dua yo bi hi paraniam ga da fidang dei ki ba kenjaniam pin yo hi paraniam tadeng ta la da fi kwa sha balong ki ba kenja min sim fi kwa sha ba fin sanaga ktin ba nge kumba ka ong ktin parangi ka ta de birds of the same feather they flock together. Tadeng talada fidan haumen siem pinyor ubre bakan jaman siem. Balada fidei ki bre bakan ja prathai finyo i bre bakan ja prathai. Ma ki bre ki parti de kinyo nang to na parti. Te ki bre ki jeseng de kinyo na jeseng hi. Ta bun sin nyo ki bre ki bom de ka da ko long bom jule jeseng. Te bi kendo shano teng teng ka ma do kini ki si ki long kendo lam bagi social media. I kendo lese na ki kot kubor. She kendo da kat ya ka Jing song kha de nuot ban ris yu brio ban pediang nang bagi social media. Teng teng la sia poi it ro bsyong hai dia kam ta ni na. Kam ta kam su stau ju poi bet skendo first time la ya song no hi. syong no hi Perthai berai mentale. Tadeng ta pat ya suk su ba we la poi na sk jing song kha. Sai kha su khon tu ka taw ra ka jing e. Tadeng ta ngas ngo be nang kong e ban wan ra ya ka jing ba ka long yeng em ushin rang hap ban kala ai da ka kan thai ro hap kala. Ang bro angol gidi Bro man. ki hap ban kala ta ka daw shwabel fin lang samla ne hap kit shikalan kor ka jong try. amen Ka babal ka klan shai ka ta. Ya pi ki badang mut sedang ki long yeng ke ya pi wala ya sprang tingim nun shubon ong kom no. Ta ka de ka ta ya pi ki badang sedang tingin ya poi shai ki badang sedang. Ya pi ki badang sedang ban ya lang samla pediang shai utrai ya klan ti ki jong try. Ban nganget hi da fi shakri utrai pinye kendo hi de ki breu ki jong u. Kan suk ka jing em ka Kalong jong ye, pi. kalong sam, Kalong ye hadin kalong bon. sam. Kadeta. Tadeng ta ya pi pat ki ba ya tanyam mentang asngo fi de ben shia dwai bet. Dwai nganget utrai pen shai. Amen. When I fi ka revelation, when I fi ya kata ka jing pen pau, ya ka ba kumno fin move on pat hakane ka jing dai ka jong pi. Na ya tan niam na marwale ka niam em kampoi sino sino. Ta ka daw check na ktin jong blay puli na ktin jong blay da film sul thuru ya ktin jong blay fila ban phone yangi oh da phone man ta film da yo than show an fi wa wan ye kan do yangi la da fi don ki family problem ngi dan hang ni mo ban ya rap ye fi kumno ban solve it ka problem ngimla amangi hinda ngi apa fi wan sangi ki shakri ki jong blay nganget u blay dan nang ne ka jaka ban pen bet ya ti khoro kharam ha yang kasam ka jong fi ngim charge e fi ngim dan fees e wan ngi I a fi ki shakri te ka de ka ta Bifida le chile chino fiap siu de aingu hang ni yo e fila man chong bro shi sigiru mlele tengin hikai fi kumno ba pinyat ban pintei ki long yeng ki long sam ki jong fi Nga stunat ba pi ong pi pastor kalian syong hak tien da. Dei banyatan de ban su thiet hak tien. Ma si sien la su thiet hak tien. Nama kak tien ka hikai ro yang om ya kan nyam ka hikai ngi ban i. Teng em ka tu ka jingatan nyam namar kawan namar mdan chu jing i pastor. kadeta Namar nang kong tadang ya i te pnum dan kata. Ka jing i te ka bakordor. Ha ba si sien kadang dan tu ka jing i. Ngam tarai pastor bakandon kay kata giapi kiba pai pastor ila crunch pang kita kiba mut man poi bat kindi kiba lapoy. Pai biang siya taka jing it na.
Yo kamdan kata ka jingit ya utrai ka banang kong. Dai na kata yung ubreu ni ya ka breu umdan chuta. Manta pilas dang bandon haladia. Pilas dang bandon binga ta. Ka jingim jonga. Kamdan chu biang to ka jongi. Na kamno na pastor. Ida ngi puli ka ktin ka jong blay ka ladon lupa ka jubab. Tadeng ta ka jingit ta ka ngi bawi pastor kan spang ka jingit. Ngi puli ka ktin ka jong blay ka jeleu palat abang ikren. Sepang ka jingit. Kamtam haga boy dai bat. Ki argot lane hagata ka benta bakin ya tai long yeng long sem ya ka shong ka shong man ka jong ki tani ka por filaban puli ka ktien ka jong blai filaban puli na ka benta ya ka bang mud ban ai filadan ka bible ha ki kti ka jong fi puli na ka shiti ban kong korin kini long ka ba khatlai kini ka khot ka ba saw e kwa bu fin ya puli lang ha ka por na kwa ba pastor rang mo in subhaban puli ka jingit ka yasha aslam to ini apa isu ini bentama pastor ke jingit ka yasha aslam ke yasha aslam kumno kade kata ke kumno ke yasha aslam kata ke ji tabarkat fi trai ke kata ke jingit yasha aslam to pastor fi lab non kan dia lo kata Pi ka jingit sha aslam ka bon u ne ka ba bai he poi ka jingit shong ka. Pi haban ai lat te kinwan ka jing kala bomon. Umre banong kapa wan no ka jeseng jonga sno no ban nga em. Pi don kam masu thu shala jong banga ngala pediang yu trai. Barapa pi la pediang yu trai pi ai lat ya u ne ya ka ta. ban kala Bat pi ai sha lang ba pi duai. Ba pi tep ba kita ki ba ap kerman ho trai mjole rai ru ko. ki ab bong ka ya bong ba ang turu yasha aslam na patience ma tading tangas ngo haga jingit shong khade umdante baboro arkin debi ki bajanai ka dai kindan mi ki jingduna no shinrang na kan thai shinrang kalom ta mashbula da ilok ikre si islam de la he nia ta dein ta la ya jot la ya dom mo ha ba shong krim hab su so bi hab ya sha i tai lok mo kadan be ko bong na do mene ba kadan be ka jingduna dan ba ya shong lang ba kibru ki bajanai ta shinrang la ne ka kan thai ki bi janai lang la ne ki bi biang lang re kadan be ka jingduna ta dein ta hab ban ya sha ya ka jingduna iwe Shinrang la se ula bandon la ka jong jing duna ka kan thai ka la bandon ya ka jong jing duna ta deng ta ha ka jing it ka bisha la da shinrang wi ka kan thai wi shinrang ka de ka ta ka don ka jing sha aslam ka jing sha ka ne di ka wai ka ba ha ka prathai man ta kam don ka jing sha la da shia dom man ta shipang tu shinrang la text no da ka wai kan thai ka kan thai ru mo la da kam ta ka makar ka text no da wai shinrang ta deng ta mar dialap padang ta ta kawan ra sa ka jing pat bi phum so ka jing pra bi ma ka jing khalem me ka long yeng ka long sam ta ding ta ba la dam don ka jing ya sha aslam ka jing shong kha ta ding ta kawan ra be ka jing jot ka jing pra ta le se dan pring jo fi ni ka por ba ka yeng ka jong phi ka jot na mar ba le se kam don ka jing ya sha aslam ka dai mala da ulok udi ma man shwal se pila jet u bre bodi te ta fi ongan pen kala te la da fi kwan pen kala ta duai ya sha ha ka jing duai tadi kata la da u im ke jing im ke ba dang don ha ke limit nga kwa benong la da u klim no ya fi te la da u le ben ya fi la pet na fi te ni ai sha skum no kata tum la le mo la pet hi te mla shu ben le te kata la da u dang shong bat fi la da u im ke jing im ke ba oria kadai kata fi ban duai rupat dia kata ba phim dei pat ban shu sha pat dia kata da palot put than ru kam dai hiru ba pinya kle lang pat bat ubriu ba kelim badan ki briu tang ba dan song 8 kelim dah 8 kelim na ba atip ni ulah kelim ba ni persya be ru dekat susah ke ba ma kalong ba yo jingpang mentale kadang sa jingpang HIV ban om tang kata mo kilaban ra ski we de ki jingman saw de Tega tanga sutu ini kawai ba kajing ya Isha Aslam kajing it ya Isha Aslam lada udah ubriu bodan na kajing telot hab ya Isha Aslam ndai ban ong da pois do ka klim te kata ta kala across ya limit kala across le sema ya kata ka jutang lapan ke dia kata ka jutang ta ka shong sa pi pat menta fi Isha na fi Isha oi dan ki briu ki bi Isha ngi kata ka bahar da fi la man Isha nrai ka shong ba ka man ka jong fi la across ya limit ne kata ka boundary ya tahu puat mah kata if you know start if you know sepang kajing Isha Aslam ke ada fida menaik ke sana long kade kata pastor kumbala menrap di pastor yang ngasih kemau pastor hikai kene mencoba bagi lang long dang yang buat akti kerja jofi kum kisenran bai yong bai kane goi ba bunsen cuma ka lok ru ka kum dunan ote ko shet ka tiu yo ting ting kum ingkong no ka jinta ne ingkong no ka ja tanah bentang kata la ya poye ka jingnya jingnya mai dia
babun sen long kam don de ta ka jing sha slam nama belai ong lupa ku ma ka jing it ka sha slam ham su thu ta belai ngim la ban ye sha slam am nama belai babun sen am kim don ka khtin ka jong belai ha ka jim ka jong ki tadi ki kran sha ka kum ki bangai ho ni su thu ka ni ka khtin ka jong belai kong ka jing it ka ha sha slam wat apring bangai ru te ka rang don de ka ta ka jing bam la ban ye sha te kat nu tam le ha bakim pat tip you try Kalau kum ta habang yai syak Islam let's say long bit take kum to driving school. Uni no hikai u yai syak itu student dah. Telada kat tengah kam nang ban syak jing syak te hikai kan. Lada pipi nang. Mo lada pipi nang kat tengah kam nang te kata te hampir YouTube. Kuno ban syak jing syak. Hab ya pe lang tu mo. Kadai. Kadai. Nama fil aji ni mapi dia. Kata. Nama fil atip tu dah bersua pada hilang sebelah bar. Kadi kam nak masih. Lo kan fil aji ni tiada rebelin tenum no ahadin fil ayi shongkang. Tangan latip kanyam ayu kadon. Ne kanyam ayu don. Hab ya sya ta. Pat kawai ke dei ru pastor kata jing ya sya Islam long teng gila ban ong bangalaya sya. Kat no la ya sya. Perkat utrai kat no yang i la ya sya. Pi babun sien la ngi su thu ya ka jing ya sya ka jong utrai nam ta jongi. Ngiru ngila man sya ki wei ta. La ka jing it ka jong utrai ka dap biang hangi. Ngiru ngila man it ya ki wei. Namar ngiru par su thu ya kata ka jing it ka jong utrai hangi. Ba kan no utrai it yang i. Tadai namar kata am ngim laru ban it ya ki wei. Dei kata ngi sarong no ya ka niam la jong. Hada ngim tip ya ka Bible. But li jaseng ro li jaseng jong cuma menta silok de la ka jong. Li jaseng jong pi baslam palat jangi bakloi. Wan sa jongi kambiang nama ngi ole kata fi kam su thu ya ka ktien da su so sarong ya ka bakin jan do ya ka bakloi ngi wat ya kata bar kam tam kan ka men se mo ma ngi ya puli kan ka stish kinong koris pang kata ka jingi jan kan ru te li ka panyang tu bar da ngi ye la jong tip dan nam dan kata te ka jing ma namar kum mene por ba dang kran ma bong ba ka marriage ka ka eye opener baki kita la pli to ka khamat kli de la dia fi dan nam tu jingi ya la ni ya ka But si sendon ke jing ya barabor ngakwar banong ipi wan wong bangi su thu jing mut nga ngali jesang la ka jong kalok jonga kali jesang la ka jong ki khon ki le ki bu wan wong kum ta namar kata pi la phia lupa ka yeng hi si sen ka balaya phia kam la baniang ka yeng di molong ka wei ka nong rem jong jing ge berkata ka di ka tin ka jong blai bat la rangim par su thiet ya la de ha ka tin wat yalam sakaniam nama kaniam kan sulong tang ba pandap rukom balada kadon ke jing tuna semut ubut ya pi ka kentai lada usem ngono ge ukran be ya pi dan padan bakan penmong ya pi lane ma pi buat na yulok yo pi kentho no ta yulok kata ke jing tuna pen lambe nama ngala banong pi barok kan yam kadon be ke jing tuna kamla barok kan biang lut kadon be abide chengno ke balang kadon be ke jing tuna hanre lada ngidon ha utra ni syambo tem don jing tuna But hang ta ngila ban su thu ta. Mok wat ki syakri ki jong le la ban dan ke jinduna. Hanre ba pidon nak tin jong le pi su thu ya kata. Wat ulok jong pi ne kalok jong pi kala ban dan jinduna. Pi la bar su thu ya kata namar ka tin jong le bat pi ya Islam, pi Arab, pi Krisyan. Ya uta dak mak jingi. Pi hikai. Pi sngap ya uru belai. Bat pi a ya uru dak ka tin. Ni ya kar pi sngap tak mana ya mai shat. Teng mo ka we jing baklaw. Ngan batai ya pi mo. Ba teng haba dang yalang ta semut samla kawan saya jing shat no kalambang melur tu ya ro katu tadi bosnio teki om menfia piro mentapat belai fitro zamar belai ka bible ka haba wan umur simbo ko jong pen kenduk syai ka pop ka hok ta sistem fisu tu ka tuna pila banong ta ni kam da bang hanai pila ban lek kam ba ka ju kan tien fi klet ban ber melu do better ma kuma I have progress report Pila ban lek kamba, pila la ban set kamba. Kata te syong mai kabang. Te katul telah sakut katung kabang ngalabit tu man set. Kata te jingero arsap ka jingero arsap te ha ka jingi jam nengkong yang mengiting yo kapan pelat nga. Tar ade. Dayalang. Yo kan dayalang Long insecure. But dalaya syong pat udah kada. Ada kaya lat yo lep situ. Ha. Dia tang ya ka. Lo ngala pan ngoi kentin kam kor. Lalong ba ikwat tang kamet dah. La de yo kamet keran pat kambah ta kata une kata ngi haban su thu ya kata ai mangin don berwanam ai lat bakanyam kan penyapat i kayeng hanre ai bakata ka jingit kan su thiet ada ka jingit ko ba pol utho sari stisik dong koren ki biang lo nok sedong gini ada ukran ni ki pang ka jingit la film don jingit mentoi ai ru em o mentoi ai ru em mak pastor
Kata ka jingit lah haka longyeng am dia kata haka longyeng kaya pat namar ka nyam namar ka balang namar ka kunhun ka babili syakri namar ka taya pat ka bamut ka jingit utrai ka pat sutir kadai kata ka bawon ra ya ka jingit pat ken but susu ngi nyapait pastor ba ngilai kran siapa kata ka jingit mo ne haka nyam nang don isu na pastor Semua kaniam kadai kata dan kiba keren komedi ki orang na. Layu na da bun boleh yang nak kami sengan dana. Tambah kata kadai kita kesak tak keren kan. Namar ba lada wan tu ikun hun tu. Tentang kadon kecil susi nak ni kaliang. Da wan kaliang tu ni buat kadon kecil susi. Da ta kamdan kecil sengoy sengan ha ba ya bun kecil ngat hayeng. Kecil ngat hablong bitang kawai. Namar da perkat arngut ibiang. Ada ki khon kan ki kelumar. Kadai kata. Yo dai kan ni nak pateng benru mentaro. Yo ki dai ki jingle ki jong ki mekpa. Baik mentakan ni ka jinget kehiran ba ta. Kehiran ba. Kamdan ka jinglong men se menta. Kau minta pastor ba ladaya ladi empat yo an ai kumno ta ki khon. Balada ladi empat pediang lada mdani ai. Si orang kata bala dah kaborti ke bateli kan beli kumno ke bateli. Kadai kata lada don da kaniam tengah kaniam kamla ban pedim. Kanu kaniam kamla ban pedim kanu kaniam kamla ban tai kanu kaniam kamla ban leiru lemda udan uji sukres. Tadi kamla oi pastor dok mena kadai kata naya sach pangkaniam. Dari pelit ikaktin ke jong blai. Pelit ikaktin je blai wanam sengap utau ong kumno sengap utrai ong ayu. Tadi kita dalam flight yo ki jing shisha. Ta ki jing shisha kalau flight lu je fi. Na kata ki jing shisha te akiniam ki rukom ro. Na kata ki jing sung it balang ke jong fi ta ki berokot. Ta flight yo shisha he. Ya khatin ke jong blai flight nang ban it you try. Kalau flight nang ban it you try flight nang ban it ru ye tai ba it jong fi. Lada utengah na katengah na ki khon ke jong fi. Tadi kita lada flight nang ban it ka we na ki quality. Ka we na ki jing long ka dai be ki jing ya sha aslam. Dia kata via Isya Aslam ya kikun si dan kimi kapa mla ya Isya be kikun tu beli kuat mla la thap la keren kasi kesang tadi kapa be kikun la ya syo bat entah lai mi jura ina mar kikun ro dia kata ding ta mo haba kadon ke jing it ta ka wena ki quality ne wena ke jing long ka debe ka jing ya Isya Aslam ta da hab dan ke jing Isya Aslam ya bandan Bakata ka jing don kadon namar ba fidan ke jing it. Amen. Kalau fidan ke jing it mla te ban shu pretend rumah ban shu ya Isya Aslam pila ban ya Isya le se shi singi arsungi la da fidan shi shay ke jing it ki jong try haga balai talakot. Ada kata mo. La don jing Isya Aslam ngala non ras we ka point pastor. What ulok ukamai red rota. Al fidan mesti Isya fidan ke jing hon. Kesuhun Kadang jing beta, fihun beta. Hai ti jing kamai ibarat ro kapisa kan dan ta kata ban benuan ra ya ka jing ya klat. Kawai di kadek paisa he. Dalam bet biang hayang asam. Badai ta financial issue kadek kawai bala dambiang. Temut ka buram ro dan buram ta yo ta ka buram ro. Nyukor kan. Lada di tengah ba belarit. Sibu ne ka gantai ka wan ka yang ba kamrus pa. Telasi ladir kam trai. Ni bagi ibu kimi kepagi bahiyang basam kira spa te kanyo ben na soleran no soleran bom dan kata status ya ap mo ya idwai ngitip ba jisin bi syakri ublai ki bi syakri utrai dalile ru kinam kerdo ka babel ka kren syaya kata kong bo David wang na do bangadang samlah do dalam temen ngampat jui bo bleu i no itu ki ba hok ki jong o lemne ki sembai jong o begini krong ku Negeri kata filam syami kata na samlai po nyau ke dekat ke arsan keren ya kata tading ta kising samlai kilaban kerdo kilaban syak tengan re kita ki bawat utrai kinam kerdo ki bangin dang dap keren lagi gisngi apa fi wat syai ki hima ke jumlai be hok ke jungu ya ki beron sa ilang tam hafi tading ta ka yeng ka bodon blai ka don ya ka spa ke jung blai ka jing suk ka de ka banen kong ka jing kemen ka de kata bat kata ka jing dap jing biang na dong syadong ha ka do bat ha ka mensiem kan long ha kata ka yeng ka de ta la da utrai empat dan kalau benda ke yang ke internet rumah kalau benda ke yang baru separuh teh lah benda ke jing tiak ke baru rai kata ke jing tiak ke nama jing tiak apa mah ke jing suk pimnang banyak tiak lah benda ke jing tiak ke baru kan no ni kata ke yang ke internet mau ke belas siang di marble enda kam dan jing suk di finrung kamera songkai di jing suk finrung kamera jar kamera tiak itu naik kerentan kata tadi yang talong dah terakhir dan Long kali kata ngihap sutu pastor dia kata ngasuan rak ni mau hapring joki banget. Kembali pastor menila keren dia kata hapring ka jingyo ke jingkon.
Darang isu tu sya bakum ki beri ki jong blay latip sya ya ka ta khatin ka jong blay ngap so bo ong pol te ngla so hun te ngatip kum no te mangan so dap ta daw te namar bangim tip ka khatin ka jong blay am ngim la te man so hun ha e tu bangi yo kadi kata ta daw kurem ka mai ren yo ka kurem ka kamai he kam la man so hun te ka tu ka jing kamai jong kurem ta daw ka wan ra kata ka jing jot rei dang la su thu ba ka di ka yeng bla te du blay la tip ya khatin ka jong blay kan don bet kata ka jing so hun ha ka jim ka jong ki ba kinom pet ya ka jing tu na ka jong ki rekin pet bet shau trai te ba bun sin balai ki jot ki prayam ko ma poso menela kren ma balai ngi pet pala di ka jing tu na ngi pet plat ya ka jing tu na jong la ding mi re ka jing tu na ki we ngi te ngi pet plat ya ka to ka jing tu na but ngim de ban pet ya ka jing tu na shisha re ngi ben pet be chu trai te utrai am ula jet ngi te ka jing tu na ngi dap da ka jing tu na sudah re ka sutra be poso omba ka jing ke sha slam te but u blai ru yang ngi am u ya sha slam but ka jing sha slam ka jong u blai am ka penlongi am ngin wan ka jing kala ka bumut te ha ga ba ka ru mu renong ba ar ka kren ni kata but kum jur ngi ru ngi su thu ba habang latip utrai habang idon ni kata ka jing sha slam ka yeng am kan wan be ka jing kala ka bumut ma blai utrai namta jogi am ngi dap da ka jing duna sudah u ya sha slam hado kata te ba ka jing sha ka jung ka pelong ngi baro badan ni mangin pai su trai mangin kala ka bumut te ha ba utrai la ban le katai ka jing ka jungi trai nom la ban le kata ka jing ka jong pi Kadai. Kajing Sya Aslam. Kadon kampalat. Mau pastor teng haka long yeng long sem. Kada di kawai ka ba. Ladangi kerdu, ladangi sngodan kata ka jingduna hang ni hang tai. Tang namar ba kiwai ki yo pa ban yo jubor langi kita ki bar khoi. Ba ka pelong ban sem di ram ki sya. Klam da sungu thu ka jing yo la jong. Tadeng ta ladam la siu pa de kata kawan ra ko huri hura haga yeng ka sem. Kawan ra ka jing duna, kawan ra ka jing hiran, kawan ra ka jing du thia du dem. Kawan ra wa dia ka jing epat. Namar bamla ya Sya Aslam. Ngitip bai ublei unle iki bar khoi ka por ka jong o. Ublei un sakar khu bai. Dada kita ki wiki yo yai up, yai sya. Mola da ulok jong film pat biang kamai bah yai sya yai up. Tadi kata ni ka lok jong film ni ko ka ba ha ka perthai mentali ka ba biang du ka long bai lada. La ka long ka bala ka ba vinya tre bro arngot. Menia support mo. Ha ka yeng bangangai kata. Da ka long ka bala kan bah kata financially pihak belong sound. Bangangai kata ka we. Bala da fi syakri sya try wadan ke jing ke jong blai. Ublay pendap na kijing kerdu baro kat kum kata kijing keris pa kijing hokres lada kum ka wa video i kum ka hapo dam na kawan na ki artli ki wa hei bakalet bani kendo na lightly ma bar ka wa am serpi kaya tung kho lang bakapan kala kat kathe lada shikurim lada ki su tho ta compare hei mono ba de ba he mono ba de baret lada ki klong ki bakong obat ngilai yo i kata pastor Yanur namar ka yo ka namar pimtep yo hakashiski ka kala ta ka jing yo jingkot namar belai don gibrio komba chu ai nuk sa phi i pal jong la trai bon ba ka business la trai ha ka bakut dapat kum ilong ye su ha poi ai le air pat utrai kur khu na ka ta da pimtep just support phi hap su tho ka shong kha ka de be ka jing ya karshani we de kata ka bible ka unu besem ya ka tanga usem kisem so ba jong belai bat ko ke tengah kalau batai te kadai kan nong sumar ka babiang kan nong karshan ka babiang kamu berangun compare lada super mentau senrang ro u kamai he ka kan thai kam ka shong hayeng ta wan mong pa su shong hayeng pham le ai burom ya ka namar balik kapan kalai ya kata ka yeng jong pi ban long kan long yeng ka bakaman bat ka basuk ni hapan sung tho ban ai burom kam dai ka bakat no handrai kadai kata bersung tho ba uwan ra hoi bat kani ka we pat beleng ni uwan ra kani ka jingkai ka yo ka kot namar don ro pa kani ka prathai ka ba mentang ye bu sirang untre suri khon ka tar ka bam pa pat kata ka bam dei ka kat kum ka tin jong ble namar ubam tre dei hok bani ka ba kham tam ka kren ni urang ba breu dei ba unri khon na yeng u haban ra ya ka bam na ka bentaki khon na ye compare uwan ra no shumot mentap ka kan thai ka director u sirang doi tang no ni auto ta at least unya ta wan ra ta ka ba mai burom yu mono batep yo usai spotli oto kam yo tulop khambon da mla batep tadai kata just a respect wan beno namar kham dam hakajat ben rew jeng teng teng mo senrang uwan ka yeng kan tai wan khain po no ta yo lane usenrang wan lam ya ka kan tai se yeng jong ma phali pham da ni ngari manga
kata kam dei ban chi sen la kam dan kata ka jing ya pet poi we am Kan roi be. kan roi be baru try haba ulasanya ngasi mengitip hai financially na ka Bible ada boleh ulasanya am un island Kurku. un kurkulut lada pala ban senia am un test ya fi gila na am namar kata ka dei ka pat bu try uang lada nga ai yo pilong nga ai mau lo nai kmat suniang tum dondor ta Kadai. hadu ba pina sutu dei mau lo nai hang taun sa ai ta dei ka ni ka bentang ngi kwa ban ai men sim ya pi wanum ai ba kan nyam kan penpat ya ka yeng ka jong pi wanum ai ro ka yo ka kot kan penpat ya ka yeng ka jong pi ai kumbalaya keren nangi nang kani ka jaka ba kata ka jingit ka jong pi kan long ka baya sha slam Amen. Ingin ya keren dari kapor ma pastor. Mde tang syukurim te. Wat lada usin rang le syong ka yeng jong ka khaddu te. Ka kiaw ngi keren fi nam ta fi ki kiaw le ki thao. Phim de ben nyoben ye to persakurim jong fi ka. Phim de ben nong em ni to shwan syong heng ni. Ni ma phi kum ka tengah phim de tan ban sengap ya ka sor jong image jong phi. Ka ba penram yu ni kurim jong fi lada udai. Uba trei hok balada udai ba trei bah. Walada ka jing trei jong ugalong ka barit. Waju sengap tan ni kajing penrem jong imei jong fi. Namar balai kan sawan ra apat kajing apat ya pedeng jong fi bat ukurim jong fi. Kadai kata ngi haban sngotu eta kawai ba kumla ekran duk mena. Ba mapi arngut I pi haban long shitli. Tadai ta wat ai ba mano bania pen pat ya ta kajing. Ha ba blai te wat ai bu brio un penya klat. na kini gidau Nak kini kita awak. Kini kita. Namar ba kakiaw kala ban long ru kajing pen pat. Penpat. Nuk tahu na ki bahayeng ki basam ki kur ki kha ki la ban wan ban muslia ya kata kajing ada ke jofi mompi la da fide ka kurim pihak ban pensengap jar ki la da fide ru kurim pensengap jar ki pihak ban ya da ban safeguard ya kan ka long yeng ke jong pi Kadai kata. at any cost kata kata Babun sen ru kia nu jor dah. Bar ka jien nu jor kawan rai ka jing jot. Kam tam le dari na kiliang ju ki kiau ki thau. Kia nu jor. Hapreng ki persa ki jong ki. Teng la yo persa ba bet ba biang la kam yo ro ni wi persa. Ba pliu ni wi persa ba trei hok si sa. Hum dan ba yo ro u. Wat la ka kamai ka jong u do ka ka beret. Ka tari ka ni jien nu jor te kam dei ban wan de. pi ha kani ka perthai am ngiwan ra mangi kamai red ber kamai ha pi uba kamai he ule disha pela hakima ki 5 star uba kamai red tu disha po dairi de reka shahi de nakasla shahi de kami kasi aper tentang kata ka status ka bangingi ong hare kawi kasi status jang ibara ka domet ka phai ka domet ni hamar suto at the last kani ka status jong kani ka met ka phai ka domet hare ka bam juko jungi super khat ma phi lada ya laj lok ni pen kenya ka tin ka jong blai ya ke jutang itu ya ka jutang ka balaya te nama ha ka kitab malaki ka ong bangari manga tu bala saki haba utrai wanga bala saki fi pen ya klat tarai ngini yang kumno ba kumno ngina jing kenya ka jong blai ha ka ta akher ka singi bangini yang ka jong trai ba ka bible ka ong ngini yang ha ko ka singi boro ni haban ai ka jing kenya ka kum ka jing le jongi ta dei nama kata ni kwa ban ai man sem ya pi hakni ko por phik ba pe la pi dei shinrang la ni fi dei kan thai pi dei badang samla la ya kran mena chapang ki samla kin dia por badang sedang ne pla dei bala shongkha le la ne pi dei kiao la ne pi dei thang ni kran ya pi bat a ngin nang ban tai bat kham tam ha ki ni kisngi ngi la yo ki yeng building babon hare so si ngi myo ki long yeng ki babon bon ki long yeng ki pai ho kani ge dei ke jing ye kran ha kani kisngi ngi ne pen kot ha kani ka por ya kani ke jing ye kran bat ngin sia bateng biang susu ka bay dei so ka pat ki daw so kani ka wi pat ka episode ka ban sawan hare hakani ka singi wan ra ya kani ba phim dei ban pen jot ya ka yeng na ban pen prai ka yeng na mar ka nyam lane na mar ka yo ka kot hanre to ai pin long i we bi we ki ba ya sha slam ka yo don na preng jungi ki ba ya pet akani ka por phim pat yo ti yo trai pi don ta ha ka nyam yo no yo jisu phim puli te ka bible pi ang ka de ka bible jong pha ka te ka bible jong a ka bible ta ka bible la ka de ka barban na kanin puli na stangon puli fi sa yo ta ka chik pun pau na ka ktien puli but yo pi ong la ju kan ben kumta mo yo lok jonga ne ya ka lok jonga kala ba mo no ne ka si ong try map yang a ngan pan map no ne pi di kiao ne pi di thao ne bila ju ong kum tai ki persa pan map no ta no try ngin le ya ka bangin duai ngan IT ne ka por mo pastor pinalam mo pi ha ki jing duai ken ha ne ka por menta ngasngo ni ka por ka bangin ang kren hang ni kidon kilong yeng ki bela pat pisngo ba mla syo te ban ya pen bah kumno
Andrei dah kamen sim juga jeng sunguret. Piu di senrang pila sa singkur, bamba piu ko breu pi sa hagi kemi. Piu ngala ngia unu breu ngala thai unu breu. Lani unu breu ong kani ka breu makala block lot ki number jonga ngam yo shu ban phone ya ka. Ka banong fi persang ban ya leye da ka jing duai. Bapinya poi biang ban snai nolong. Yana mar banga snow ni ka por bagi kon ki jong fi ki suffer bah. Ki don hapdeng ka jing snow si, ki don hapdeng ka jing khuslai. What I bagi dau ki berit kin penpat ya ka yang kesam ka jong fi rei to ai. Bamenta ka sngi ka lo ka sngi. Ya ka bafin ya persang ban wan biang. Siya kata ka jing day but siya kata ka bafin tay biang yang ka yang ka jong fi. Bakan long ka burom mday na ka mta ka yang ka jong fi. Rei kan long ka burom yauta ba penyate fi kan. Begini dua yang ka sngi ka bamenta. Ngikran ka ne ka daw ko long bangi i palat ya ka jing pat ka jing pra ha ka ne ka jela ka jongi. But sisa ka pat ka man sim ka jongi ru. Bani i ka ne na marbu soitan uno attack kum to rei attack be nengkong i ka family. Wa attack i ka long yeng si sin bolo yo i ka long yeng. La yo i ka jat ban reu. Tadeng ta ngin duai ru ka ne ka por ba blay un ai bore fi ba pin pa sisa sha utrai. Marla utrai tei ka yeng ki minat le ne ki betay ka. Pin persang ban le ek ru klem utrai kan poi sisa ru. Ina dua ini kapor talada pidan ini kapor filong broken hearted fi pat ka mesim fi pang ka donot ke jong fi namar kalong yeng ke jong fi ka pat ka pra ngai utrahi ha ka kapor un sop span ya kata ka jing pat ka jing pra ka donot ke jong fi bar sop span ya ka jing pat ka jing pra ka yeng ke jong fi ina dua ini kapor menta hallelujah try ni kapor ngi aingu eme kum ki shakri ke jamengi wan ha ka kapor go try ban aingu eme ko kan rat try maka don ka bor ha ka tien ke jame ablai bar bagi ni ki kon ki la sha skor ka tien ke jame ngi ko kan rat ka bor ka jame ru ka la wan ha ka ji im ke jong ki bar ba ka bor jame ka wan the try ka pen khia yakin ang kong na da pidai ka kurem na ukurim kan pen khia rawat ya ka yeng ka sam ke jong fi bro khawai ba ka nget ba ka bor ka jong men sim ba ko hallelujah ka bor ka jing it kan ka bor ka jing sha slam ka bor ka jing soto ngai kan pen thamai ya kan ka long yeng ka long sam ka jong fi bu syaitan bu wan man mushlia ka yeng ka jong fi bu wan pen jot pen perang hukum ngida hukum ka tengu jisu ba kata ka jing trai ka jong barok kan jot no kata ka lengkor ka bakhia kan da kut no sendan ba kata ka jing kit barok kin pralot ha ka kerteng ka jong jisu ngai ngida kran ka jing suk ka yeng ka jong fi ngida kran ka jing keman ka yeng ka jong fi ba namar bu fila pediang yu jisu u jisu hi unlong utaken uban thau thamai pat ya ka jing dai ka jong fi na do mta ka singi dua ya fi kurem le kurem ki kon ki ti fi ina duai ngi ker khu ya fi bagan ke long yeng ke jong fi sha kan long yeng ka ba phu ba phieng ka buram ke jong blai kan long yeng ka ba suk ka ba san kan long yeng sha ka ba dap da ka ta ka jinkman ke jong trai ka duai ngi ker khu fi baro ha ka ker teng ke jong jisu no pnem amen amen Ingat hakani ka por manta fi amat ka jingger ku lang bakani ka jingemer jingmut jongi na ka tin ka jong blay na kani ka jakak na po studio jong ka potanet ken ban nganget bu try udang kerku udang pensat bori pi ban udang yai tei ya ka yeng ka jong pi ban ka yeng ka jong pi ka dang scam hak ka tin ka jong blay badai mau siang ken bu try udang kerku ya pi ngindang ya beteng ya kani ka jingkren jongi blay ka kani ka singi ka long yeng ki jot ada kidang don skino ki point na ka liang ka jong pi pila ban pha biang changi bangila menginya keren ru sapangem ong ba pitang ba pila pha nginya keren ngini yo ru bangi sutu kadai ne em kane ka point ka bangi dei bania keren bangini yo bania merging mot lang ha kane ka jaka ba kan long ka jingker khu ya ki ba bon kan try unda ker khu ya pi way hadu ba ka way ka por pat bangin dei kendo biang wat pi ha kerteng jisu ngi da ker khu ya pi amen